Kilapau bon tili gidurki halor ke jingja balakta e kasuk kasain hanong ba shlong bat kijaka kapsar hadin balami ki riu shim kabu ki balapun pthei da ki jingkan at pat ba hanong ba shlong kum ka jinglon mau ya ki kali shimet ki riu pat ba kentup ki kali shimet ki badon yu number bar jela ki kali banyak ki trai jela bat shong ki khasi ka jingsha wiang ding ki kali sorkar bat ki wei kani ka jing thei ki jingja kan at hanong ba shlong kalaja hadin balakut ka jingya pai ba ki khot ka khasi student union balayalam daga central executive committee ka te ka seng haga khat khandai tarik unailar ar hajar ar punriu bat ka jingya lang pai ba jong ka te ka seng ki bala ap ya ka jubab na ka sarkar jella halor ki jingdawa ya ki santili ki mat jingdawa bat ki balakut por ki khat san sngi hadu ka por baladawa Kila donru ki jingkin tho ba ki mat jing dawa ba ka KSU ka dawa na ka sarkar jilla kilong ki badon nong rim henry ke jing shem kabu da ka basho briu bat penjulor ki kali ki riu pat ba ka jing wiang ding ye ki kali sarkar ka bala donru ka jing mansau ka bala penlong ki pat ba ban bu jing kali habakat kini ki lajia te mano ban shem ya ka jing kit kli na kaliang kino yalam ka KSU kila kentain bagi runar ki badon kti kim dei ki khot jong ka KSU penban na ki dorki lasngo thu ki babom batit breu ki kali ki dei ki basong da ki thuk thuk bat ki bara da ki ding se lamayong bat ki wei Halor tay bentamo kadon ka jingsat nakaliang juki pat ba halor ka jingja ka bamuna kum nakaliang juka sengru kendram jur halor kita ki jingja ngila ya kerencai pi ba ngila don ka jing batha ba kanum don kunu ka law no the problem habadi ba kanika public kanika baik rally ba mentah kasni but pila penyiru ba ngila don kita ki public meeting hi district headquarters borok ya bijai kamdon kunu nuju kulmar kamdon kunu ka law no the problem hadu mentang i bang nila ile na kan kaseng kalong binta ba jai jai kwa banyak dalam ting ba jinjai iki pat ba ki ba kershan ni kwa ban penstu iki sumba to kum kinong ilam ni hapun chem ni kata ka jadi kli hilapan tho ni hapan pedang kita ki iki boro henry hakaju ko poru kenmau iki mat jing dawa ki kimat ki jing dawa ki ki uslong ki mat jing dawa kamde ka jing nong nong ki isu ni ka jing nong jo jatun riu te believing happen call of ya kanika public meeting ya kanika public rally nomor ba ni sutu makin sadon bi kum kita ki beri ki bandai vote ya kata isu ni kum ka sengin ko bandai vote ki isu ni ko bi bandai ka ni ki isu ke bangi di man ni kade ban urlong nomor bangi tip bakin don pa kum nomor bangi ila mustu kala ni ka but po jumu halor tay bunta nomor kani ka mat bangi dawami kade ka ba asateng ba kade kalau ka ba kongsan halu kata mta ka shongsan jongga jongki try jela ha ju ko poru ha bade bat ki khna samna ki bawat ka macam te ikipat ba ki parado personal ngako longtang hawi ba what ben ya kata ka jingja ka bunta asni sutu ya kata ka ka mat ben ya keren ka baca munta asni na kalyang kujungi nimshim la berkat bahkan boy kunta nomor ba tu ipi nomor ba kumna kalyang kujungi ru ni la punben minta asni ba kundan tang kata tadi ki skuti ki banwan ni ki dekat bakai rupiah mene hapuruan ki buan habu ki lais pa tam ki skuti ngatrai dengan laban skuti ki baik bagi kali ki bodon nang mene ki bun ki pat ba ru ki bawan ki ru kumna kalyang juga sang tiri laban om pi nai wan Henry ka sulong no ba ka jingja tu si meneng ham anticipate nomor borok kata kalau be peaceful kalau long be ta ka bajai chai te ipat ba sesin ngatip kandon ka jingdom ka jingsat api ni kit di kita ki borok pila ben tho ini Henry tang ka we ni ko kerpat ba kenmau kita ki mat jingdawa bat kersan kita ki mat jingdawa boleh si pila bandom ini ku kinong ilam bang ni kam shinala ban pendong ya kata jinglang ha ka lenti ka bajai jai Henry hapor bagi stang ru ya kan ka baik rally nakan ni ka office pilai hi bagi stang shwa da ka ba
batai sya ki do nong yishim menta ki buwan ha tu ba akan hari bengnya dak ba jai ngila batai ki karu kanong kunu ngila batai ki thik pathik kunu biknya bikin di ban her na kali di banya be ya ki bikin di ban pen bikin sangi akan kunu baca ka istang nu ya kan ka baik ni di ba ka jing dubai ba haman ki jing lang jing istang ka jing dubai de mar bingi kwa ba kini ki jing ya inti ke cing dawa juga seng kan urlong da ka bor u banalor henry ka basusi pa da ka ba jing jam ta sing ka de ke bangi kum ki nong lam mi ham expect henry kata ka de ba kum nong lam ni ha ban shi namar ba da ki dangi tre baru niyo e jing ro dangi le sniru dangi le baklaru ni lo kum ding shando ding hapshim ya kata ka benta henry memban existing kipat ba kenal kita kemat ki bengi keren ban support kita kemat Hadin katu kat Nepor layok sengau lengba ke jingkran berngem jong wei ubar jela kabala sapriang state ba lengba ke voice record kabau la berngem ban penjulor ya barok gikali basdang yau number ML ne Meghalaya ladakin hiar syagwati kaban sakta jur ya kalek kawan na Meghalaya sya Assam bat kumjuru bana Assam sya Meghalaya. अभी कल से जो मेघालय गाड़ी आएगा हम लोग तोड़ेगा, ठीक है? क्यों बेकार में सब लोग तोड़ रहे हैं ना मेघालय गाड़ी का। मेघालय आदमी हम लोग भी अभी मेघालय गाड़ी जो भी देखेगा ML 5 जो देखेगा हम लोग तोड़ेगा कल से, ठीक है? Nalor kataru hadin bekinong ilam ka KSU kila khot yikeren kinong thok kubor ha office kaseng ha jayau. Bat kentai dru ki badon keti ki de ki khot KSU henrei kham ka tu kat Nepor shwa ka shitang mi jo ka khandai tarik unai lar ki pulet kila kemno ya kinong ilam KSU ki bakan thop yu President Usamla Raymond Kharjana u General Secretary Usamla Ruben Najer bat Vice President Usamla Penkemen Lang Sanmien bat baro laingut lakit no iki sadar police station ban penlong ke jing token bat ke ban mi na kane